Sa Syiem pat nakaliang jong iku Good News TV nga ai ku Blei ya pi paro aga kyrteng ka jong Nongbishar jong U Khrist ku Blei shibon ya ka jing Krishan lem ka jong pi ang Good News TV ya ka jing duai ka jong pi pat kum juru lima ka jing ai ka jong pi ku Blei shibon Blei unang kerku unang don kat lem bat pi nang yai kan mau yang i lingba ka jing duai ka jong pi bat kum mangalapan kan mau menin nga nang syem bat pi ya ka ni ka tayo barok ko bai bat lingba jong ka ni ka tayo ni pek halor jong ka ni ka phang pleng life's struggles lani ki jingele ha ke jingim life's struggles but kumta kabenta na Ka Ktien ka jong Blei ya ka bangin pusan lyngkot ha ke ni ka sngi halor jong ni ka phang kalong ya ka bangila ban syem na ka kitab Nongbishar ka linong ka basan ka kot ka baar huai bat ngan syem tang iti ibenta iba khatdu jong ka ni ka kot ka kitab ki Nongbishar ka linong ka basan kedekot ka baar huai ko mynsiem jonga to nang yad dagabor ko mynsiem jonga to nang yad dagabor hausnem arajar khatar u Philips u great but u din kila pelat lani kila release ya ka wega jingrai ka ba kila ai kyrteng tell your heart to beat again lani ong yo klong snam jong pi ba untit biang sa Syiem ya kan ni jingrai u Philips u great but u din kila thau ya kan ni jingrai na ka kynja ka ba ja shisha layathu shapang uwei u doctor u bala pentbit na ka benta ban sumar ya ki ba pang klong snam lani utau heart surgeon but hakata ka jingit ko siya pang uniw doctor hadin bauladep ban operate lani ban shna yo klong snam jong ka wega brio but hadin baula pendep ladep le lut yaki aka baro yaki ba u day ban le kata ka jingput ka jong u kalalong ka ba job tang ba habau test yo tau klong snam jong ka brio u klem tiet syo uniu doctor la persyang lut kat kum ka jing tip ka jong u ban penlong yo tau klong snam baun tiet biang sa Syiem Henry shimla e ka ban penlong ban bau tau doctor ula poi ha ka jing du jingkerment ula poi ru ha ka jing dum jong ka jing mut jing berkat namar ba ka jing put ka long successful ka long ka job ki procedure baro ke ula le baik bat renti yaki Henry la pan syampang balay bau tau klong snam tiet haga bakum kita kapor. But hapdeng jong ka jing du jing kerment. Hapdeng jong ka jing dum jong ka jing mut jing berkat. Utau doktor ula dem kok siu. Hasinda jong ka briu ka bau sumar ka batiapang haga jing bam tip briu. But ula keren haka but ula ong ya kini Ka Ktien ma pengangan bu kum makalong. Uang Miss Johnson. This is your surgeon. The operation went perfectly. Your heart has been repaired. Now, tell your heart to beat again. Larang persyang ban kela Ka Ktien kasi. Uniu doktor wang Miss Johnson. Day mga u doktor ubaput yapi. Ubasumar yapi. Kajingput kalong ka ba janay bat kalong ka ba job. Yaw kalong snam jong pila dapan shna. Menta ong yo klong snam jong pi baun tiet biang sa Syiem ban ong kata ka jingit ho khana o kata ka jingit ho ngamar ban ong ya kata ka kynja la ya thu bau to klong snam jong kata ka brio ula tiet biang sa Syiem bau brio la ne ka brio kan kran ya la ka jong ka mynsiem la ne ka jong ka donut kalong ka ek ka bamla ban perkhat ha ka jingmut jing perkhat ka ba kynja brio Henry habangi perkhat na ka jing perkhat ka ba kynja mynsiem. Kalong ka ba shisha bau brio ujukren ya laga jong ka mynsiem. Unong roi sam haga sam ka ba saupuar ka kot ka ba san. Unong roi sam haga ni ka sam ka ba saupuar ka kot ka ba san. Hap deng jong ka jing skoksi, hap deng jong ka jing not mynsiem, hap deng jong ka jing du jing kerman. Ula ai mynsiem da ka bau kren ya laga jong ka mynsiem. Baluang ya gini Ka Ktien balay palong ka bala penok ko ka mynsiem jonga
บัดบะขี้พะโลบัดบะเป็นขี้อาโปจงปะtu kermen pau blei na bangan sayro yo upat namar ke jingkhia ke khmat jongu ha kasam ga bashispa khat riu ke khot ka banyo kasam ga bashispa khat riu ke khot ka banyo unong roi sam wong pat tu phaino ko min siem jong ha shala ka bajat khat na bau trai ula le ba ya pa ke diboraru kalapla Hadin bakalaya lam ya kena kenhon sipai jongka ban ya let ma persha ya kinong shun kapla bakal jukren halaga jongka mynsiem kala jukren halaga jongka mynsiem ban I mynsiem ya ka hapdeng jongka jing du jingkermen hapdeng jongka jing no mynsiem ka jupla bakal jukren ya laga jongka mynsiem bat ko ong ka kitab Nongbishar kal nong besan ger khot ka bar puai kong ko mynsiem jonga tunang ya da ka bor kata kali jing kren jong dibora hapleng jong jing hapleng ki nongshun ke bakade ban yale hapleng jong jing ke bakade ban ya lingba kala kren yala ka jong mynsiem ban I mynsiem ya ka ban ko ongko mynsiem jonga tunang ya da ka bor ki para banget beit bat ki para mynsiem ke bakodor utrai jongi ulong doctor ya ki mynsiem ke jongi lalang ida hapleng ki jingele lalang yun na pleng jong jing no mynsiem kadi ka por yang iru bangin kren na laga jong mynsiem ban I mynsiem ya kani ka mynsiem ka jongi ban banong ku mynsiem jonga tonang ya na ka bor namar bon sin ki jingele ki jing tenju ki bangi mat na ka jingim ki pno mynsiem ngi teng ki jing tenju ki bangi ban ya lingba kita ki jingele ki bangi kendu ha ki jingim jongi teng ki pno mynsiem ngi ki pen hyar yangi bat teng ni don na pleng jong jing kulma jingmut ka bangim tip kumno ngin le ha ka bakum ka ka por lara ka don ka por ye phi ki para mynsiem ki bakodor lara ka don ka por ka jingim jong phi namar ki jinge ke ba phi man namar ki jingele ke ba phi man ka jingim jong phi ke ba phim tip kumno phin le phim tip kumno phin ya nang ni shakman piran pleng jing du jingkerman piran pleng jing dum jong jingmut jing berkhat kadi ka por ye phi ba phin kren la ka jong mynsiem I mynsiem iladi ong ku mynsiem nang yai da ka bor kumen sim jonga nang yai da ka bor but de ka ta ka ban ai bor pi ba pila ban yat shaprang wara pring ki jinge ki ba pi di ban yat ling ba ga jingim U Blei Un kershan bor yang nga ba dia pi ngitip bangi em pring ki sngi ki ba ki ka jingim jongi ki di ban yat lima ki ba bon ki jing tenjo Henry kan mau teng ni ko wei bangi don kam ban I mynsiem da la di ha pring ki di ki jinge ki bangi di ban yat ling ba kanang bangi na ban yat shaprang da ka bor pada ke jing pensyat bor ke jong Blei U Blei Un kerku yangi tungi de pendem ha ke jing dwai nyai ngo ya me Blei ha ke step jong de sngi nama ke jing da rengkat ke jong me lambat ngi ko ken rat be ye melari la suma la dala ke rengi ling ba jong kini ki sngi ke bela let no baro mela penyo pat ngi ke step ke ba itnat de ke jing kerku ke jong me bara bangin ya ye ma ke sngi mela pen ken mau yangi na ke Ka Ktien ke jong me ba hapdeng jo ke jing tenjo hapdeng jo ke jing no mynsiem hapdeng jo ke jing do jingkan man ke don kam yangi bangin I mynsiem dala de bangin kren ya la ke jong mynsiem bangin I mynsiem ya la di banong ko mynsiem jonga tunang ya na ke bor khnang bahawat hapdeng jo ke jing ke ba bon ke bangi ban ya ling ba nila ban ya shaprang haga jinga lenti ke jing em jongi ngi aingo yame na mangitip ba balong U Blei U besnga U besa skor ke jing duai jongi na bagini ga pan ga kyrteng ga U Jisu ben Nasret U balong job men mentaj di arta ba ke bam jukutru amen tu Blei Un kerku yangi limba gini ke jingpuson na gini Ka Ktien ke jong U Blei na ga mentah ga buram jongu amen